Halor ka jingsaphriang ka call record kaba la ïakren hapdeng jong u Bah S T Rympei, u Rangbah Shnong ka Lum Daitkla Bhoirymbong, bad ka Kong Purity Phawa lyngba ka phone call, na ka liang jong utei u rangbah, mynta ka sngi ka 23 tarik Risaw, u la bih shakhmat ban dawa na ka Kong Purity Phawa ba kan pan map halor ka jingsaphriang katei ka call record. Bad kane ka la pynsngewsih ïa u Bah S T Rympei bad ka la ktah ruh ïa ka longrynïeng jong u. Shuh shuh une u rangbah shnong u la dawa syndon ba katei ka longkmie ka dei ban pan map mardor hapoh ka 24 kynta, lym kumta um banse ban ujor sha ki bor jong ka aiñ. Ha kajuh ka por, na ka liang ka Dorbar Shnong Lum Daitkla lyngba u rangbah shnong lem bad ki dkhot jong ka Executive Committee ki la pynshai paidbah halor kaba ïadei bad ka jingai jingbit jong ka shnong ïa ka madan Kurkalang sha ki nongpynïaid ïa ka Cherry Blossom Festival. Haba ïadei bad kane ka mat ban pynlong ïa ka tamasa Cherry Blossom, na ka liang u rangbah shnong lem bad ki dkhot jong ka Executive Shnong ki la ïathuh ba ïa ka NOC la ai hi da ka jingïamynjur lang baroh ki dkhot. U la ïathuh ruh ïa katei ka madan la dep ban ai NOC shuwa da ka MCA bad ka RBDSA bad ka shnong ka sa ai hadien. Bad na ka liang ka shnong ka la ai ïa ka NOC kaba shi bnai, kata naduh ka 25 tarik Risaw 2023 haduh ka 25 tarik u Naiwieng 2023, bad kim don jingtip ei ei ruh em ïa ki tarik ban pynlong ïa ka tamasa Cherry Blossom namar la leh hi da ki nongpynïaid. Step haba ngi ïoh ban ïakren ha kaba ïadei bad katu ka jingthad ïa ka jingkren ka jong nga bad itu i Kong Purity Phawa. Na ka liang ka jong nga, nga sngewsih shibun namar ka la ïaid bad la saphriang kylleng ka ri Khasi ka jong ngi, ha kaba kane ka conversation ka jong nga ka la ktah ïa ka privacy ka jong nga. Kumta na ka liang ka jong nga, nga dawa na i Kong Purity Phawa ba i dei ban pan map hapoh 24 kynta. Lada im lah ban pan map hapoh 24 kynta, na ka liang ka jong nga ngan ïaid sha ki bor jong ka aiñ. Ha kaba ïadei bad ka NOC pat, na ka liang ka jong ka shnong ryngkat bad ka Executive Committee ngi la ai ïa kane ka NOC hadien ka jingmynjur. Ngi la ai ruh ïa kane ka NOC dei ka shnong kaba ai hadien ruh, na ka MCA ki la dep ban ai, na ka RBDSA ki la dep ban ai, dei ka shnong kaba ai hadien ruh ïa kane ka NOC. Ngi ai kane ka NOC ruh dei shi bnai. Ngim tip ïa kata ka tarik kaba ïadei bad ka sngi U Blei. Namar ngi ai naduh 25 tarik u October haduh 25 tarik u November, shi bnai. Te ïa ka tarik kaba ki buh kata ka long 17, 18, 19 kaba dei ka sngi U Trai. Te na ka liang ka jong ngi ngim tip, hynrei ngi ïoh pat ka jingtip lyngba ki media hadien ba la don kiba object. Te na ka liang ka jong ngi ngi khot ïa kitu ki organizer kiba pynïaid ïa ka Cherry Blossom bad ngi la ïoh ban ïa pynbeit bad ki, kata ka long ba kin ym pynlong ïa ka Cherry Blossom katba dang don ka jingïaseng. Ki lah ban pynlong naduh 3 baje lai shiteng sha neng. Ha kaba ïadei bad katei ka sngi U Trai, kata ka long ka jingïapynbeit ryngkat bad ki, ka Executive Committee, ym dei tang ka bor jong nga u rangbah shnong. Te na ka liang ka jong nga nga ïa khot ïa wer ba kam don kano kano ka jingkulmar hapoh ka shnong, ki paidbah nongshong shnong ki sngewtynnat ïa kane bad ngi kyrmen ruh lyngba kane ba ka tourism hapoh kane ka shnong ka jong ngi kan ïaid shakhmat bad shaphrang, namar ngi i ba bun na ki nongshong shnong hapoh ka shnong ka jong ngi, haduh mynta kiba bun kiba apply na bynta ka homestay. Te to ai ba kane kan long shi bynta kum ban pynshlur ïa ki briew kiba nabar kiba lah ban wan na ka bynta ka roi ka par ha ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Khublei shibun.